Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ïathuh ïa phi bad kan long ruh ka jingkyrkhu ïa phi baroh kiba ju peit ïa ka status ka jong nga. Te u don uwei u briew nga kwah ban ïathuh ïa phi. Te ïa kane phin sa ïohi tang la shibit ne la shai ne la shi sngi ne hapoh shi taïew, phin sa ïohi hapoh YouTube ïa kane ka jingjia kaba ngan sa ïathuh ïa phi. Te u don uwei u briew, te ngam tip ka rta katno, te u jah ïa ka SIM card ka jong u. Te ynda u jah ïa ka SIM card ka jong u, te u khlem leit leh FIR kein ïa katu ka SIM card. Te ïoh kein kawei ka briew, te ïoh kawei ka briew ka pyndonkam kein ïa kata ka SIM card. Bad haba ka pyndonkam ïa kata ka SIM card, kam ju buh hi re da ka dur lajong, ka buh beit da ka dur shynrang, ka buh beit da ka dur shynrang ïa kata ka SIM card kaba ka pyndonkam. Te imat lada ngam bakla ka dei ka briew kaba la mlien bha ban tuh, ka la ju tuh bha tharai. Te mynha kine ki sngi pat ka leit ha ïew kein, ka leit ha ïew, ka leit ong ïa kawei ka briew kaba ïadei paralok bad ka paralok jong nga. Te ka ong ba nga kwah jingtrei, ban trei kam ïing kumto. Te ka pat namar ba katu ka paralok jong nga ka la phah wad, phah wad nongtrei kat ïa ba lap ki briew la phah wad nongtrei. Te ka leh kumno, ka ong kan ai noh ïa kata kein, te la ai kein, da la ai ka sah tang katno sngi tip, ar sngi ne lai sngi ne, ngam kynmaw bha hi katno sngi. Te ka la tuh ïa ka ksiar kein, don lai tylli ki ksiar kiba ka kiaw kurim ka jong kata ka paralok jong nga ka la pynshna ïa ka. Te ka la tuh bad ka la phet noh kein, da la phet. Te da phone, ka ring beit ka phone tang ba kam rah. Te nga la pyrkhat ha lade, nga ong ani ka jingsatar kane ka briew. Kiwei kiwei te haba ki la tuh, te ka mut ïa ka phone ki la off noh wut wut namar ba ki sheptieng, namar tang shu trak la tip ba don hangno kumno kumno. Tang ba u Soitan pat namar ba u dei uba bieit, um lah te ban pyrkhat jngai wei ba la leh pop. Lehse kane ka briew ka la ju tuh bun sien kein. Te ka paralok jong nga ka la ïathuh ïa nga ba ka long kumta kumta kumta. Te ynda la long kumta te nga phone, da phone te kam rah re. Te nga phah noh da message, nga ong pynphai noh katu ka ksiar, wat nym bat sah ïa katu ka ksiar jong ka paralok ka jong nga, ka kloi ban map ïa phi. Te hynrei lada phim pynphai, te ka mut tang hapoh shi taïew U Blei un sa bishar ïa phi, kan sa jia kaei kaei kaba sniew ïa phi. Te ka sngap beit. Te da nga phone, ka sngap beit kumto. Te ha kawei ka sngi nga phone biang, te kam poi pyrkhat re ba nga dei katu kajuh ka briew ka phone ïa nga. Da phone da nga kren, te ka sngewthuh ba dei sur kynthei, te ka cut noh. Te nga la request shi request ba kan kylla ka mut te em. Te katu ka paralok jong nga pat ka la leh kumno, ka la ai police station kein, ka la ai police case kein ïa katu ka khynnah, ïa katu ka SIM card. Te kaei kaba jia, te nga khlem tip ïa kata, nga la shu ong ïa ka peit kaba sniew kan sa jia ïa phi. Te hynrei ka khlem kylla re kaba mut, te la poi sha police, te da la wad kein, la wad, la wad, la wad, te lap kein mynta ba katu ka SIM card kam dei hi re jong katu ka briew, ka dur kaei kaei la lap jong katu ka briew. Te hynrei hapoh ka phone pat ka buh beit da ka dur jong kiwei. Balei ba ka nud beit, nga nang pyrkhat nga ong ani ka jingsatar ka jingshlur kane ka briew te. Haduh katta katta haba kam don re ïa kano kano ka jingsheptieng ban on ïa ka phone, hynrei ka mut ban trap ïa utu u briew ba jah ïa katu ka SIM card, ka mut ban tuh ban thiem beit bad ban ïaid suwari beit kumto, khlem don kano kano ka jingsheptieng da kaba pyndonkam bakla ïa ka SIM card jong utu u khynnah. Te hynrei kaei kaba jia, mynta ki pulit kin sa shu leit beit tang ban shu kem ïa ka. Te kan sa mih hi ka khubor, tang hapoh shi taïew la mih hi ka khubor, namar mynne mynstep ki la ïaleit ban leit wad ïa ka, mynnin ruh la leit hi tang ba khlem lap re. Te mynne ruh, te namar kata kaei ka jinghikai kaba nga kwah ba ngan ai sha phi, ka long ba lada phi jah ka SIM card, leit ai FIR noh kloi kloi, block noh kloi kloi ïa utu number, namar ba ki briew mynta ki lah ban shu buh da ka dur jongno jongno ruh, lane da ka SIM card jongno jongno ruh. Te ka mut ka long kaba ma shisha ban peit ïa kane ka pyrthei kaba mynta. Namar kata ka jinghikai kaba nga kwah ba ngan ai sha phi lyngba kane ka video ka long beit ba lada phi jah ka SIM card, block noh kloi kloi, namar ki don kiba pyndonkam bakla bad ka long kaei kaei kaba sngewsih. Shu wan ei ki pulit, shu kem ki pulit, shu bun kam. Mynta utu u khynnah u hap ban leit lang shapoh police station. Mynta u hap bun kam tang na ka daw ba u khlem block re ïa ka SIM card. Hooid shisien ba khlem leh pop te um lei lei re, tang ba la shu bun kam ei, la shu poi police station ei. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.